Ban penpriang ya ka kubor ka babha na kamenta ki khun samla bakin kiar na ki jing sneu ki bahar kom. Khamtam na kum ki jingdi buat baper kum udrox bat kiwe ki jinglen basneu da ka bapen melen ya lade hakikam ya lakai sport. Na kalian ki bor pulit jong Kariboy district ki lasim khia ban pen iya kenuksa babha da ka jing lakai kriket ka basisngi. Hakabalai sim mentalang ru hakane ka sngi da ki riu pai ba ki balai snok ti ban lakai hapneng ka kunhun jong ki bor pulit. Hakane ka program lakai kriket ka basisngi jong ki bor pulit kabalong ru sibenta ban rakhe ya ka Republic Day ka ba nyopo jong kari India. Kabala sim khiaru da ki he pulit jong ka district la punya khun ya ki artli ki kunhun kata kalong hapdeng ka officer rang persya ya ka darang. Hakaba hapo kini kunhun la sim mentalang ru da ki ru pai ba. Ya kane ka jeng khun kriket ka basisngi la pelong hapo ka madan ya lakai jong ka snong sari kusi marngar. Ka kunhun jong ka adarang kalai ora ya ka nam kum kaladu da ka pelim no ya ka officer rang da san wicket. Haka jingi kun ka officer rang kalayo bantit ningkong ban buru ikatong ka bolong sispa san pedruron hapo ki arpo obar na ka benta ka adarang hapawan pat bantit ka adarang kalayo ban kotno ya kate katong tang hapo kan riu obar da ka ba hapno san wicket ban ora ya kanam ladu da san wicket persya ya ka officer rang la sami ki kusnam ki bakuntup ya ka man of the match bat best bowler balai ora da unobet ingti katba ya kanam best batsman lai ora da ba alfas nongklau. Lawan pan persengan lang hakane kasngi da uba kores marwen uwe na kinoi lakai martial art uba tibet jong ka jela badru unong seng ya ka ground and pound MMA gym hapo nongpo uba lalong kum ukongsan haka jinge don langru da uba es lengdo rangba snong ka sari kusi uba BK Mishra lembat kiwe kamahin kong kani ka match kani da kajing simkhia ka jong DSP headquarter jong Mumbai iba peni kajing dan kemensiam menilai kai. Pelang yang ini polisu bangin keep yourself fit, bangilang physically fit. Jika pelang ini bangilang mentally fit. Apa yang jong kita bun, kita pressures, kita ni kenduk hakam jong kita bangi tray, hak tiak kadam, kabam jubiang, kabam kedi, kabam biang, tray dah karbangi engage ourselves, hak bangi liak kai kami. Pelang ini bangin dan kita kan, jika penat. Ka bangila ru banyo e kajing ko jingkhia bat kumju ru ka motif syadin jong ni kajing ya arrange ngani ngilek kai ru kalong ba ngilek kai hapling atli team koi na kalang ki officers ba koi na ki order ranks tang ba hapling jong ni ki team ni bisut ru ya ki civilian ki bere ki kena lokal lang ni na po snong bakinya sim bentalang ha bai lek kai hang ni krang ba kanon ta ka men sim ka ba ka police public relationship kandon khamhajan kaban pen iba ki pulit ki denam ta jong ki pat ba te kumta kini ki jing lek ka jong yang ni kalong ru ba ngin khat iki samla jong ba kin dan kita ka mensim ha ka bakin pulut kampor kapor jong ki ha ka bakin ya ilek kai ha ka bakin pulut ya kapor ha ka bakin ya ngam ha ki jingidi kiat jingidi kinja ki drox kumta ter ke bang kumbang nilai ha kini sngi bakilas dang banwan ruh ni po riboy jongi te kini jing arrange jongi kini jing lek kai kalong ba nginon ra takam sim ke jing ajan bakandon ke jing trailang peng jongi police bat ki public kum jo khamtam e ban slori ki samla bakinya sim mentalem hakani ka jing lek kai jongi ke mental sini kena kalian ka snong jong ki kadon ka kubor ne ka message ka ba kam suknat namta kani ka Republic Day ka pamtasni. Alor kene ka organisation jong police department kene ka cricket tournament wat long po snong jungi kalong kawai na ka benta ka ba peninuksa ki kena bakin long bor ba aktif ba kin lai na ka jing sneu kinja jingdi ba sneu bakin le di ndam ban le di anono klaus anono piknik tiki pendut por da ka bayar kai cricket kalong ka iki kan uksa ka bahan ta ka police department agak ka pemba kini tu itauro bat ki pulit jongi ba kini ajan agar kontrekam te ka benta ka ba fil ado mentalang ne ka i gomno ka jing lakai kalong ba itanat kalong ba gomno ka i ka jing i ke jong phi habam tasni ki khna jong phiru ki lai si mentalang ka ne cricket ka jing lakai cricket ka de ka we ne ki sport ka ba ka India borok the borok ka we kalong ka popular he bat ka ne kalong ka jing sedang ka barit kalong kum kan uksa barit jadi kai long kam dai tenat andai
kalong ka badon jimut pada nam ta hadin bakin le bahan bakin seluruh nak samla ko senong ko tahu. Tena ni senong jauh pi don kini ki samla ki baju akai benta apa ki cricket game. Adu menta ban le kai sa district sa bar sa state kim dan tang ba hapo ka senong ka tahu ki don ki nak ba le kai ko smart ba ban pe cricket game ro ba ki don ro ki club ki le kai cricket ko senong ka tahu pat mi ka district. Te kemo i menta ba ki kulit yang kari buat district kila isi menta bah akan ban kentiu ka sport nadu ka football baka cricket. Baka ni ka we nak ajin lakai cricket kalong ka we ba benanam po pertai. Halo kan ka sim ka senjam ka jong kulit tudon i banong bakin nang lak ban continue lane bakin nang ya sakmat. Sirkom ini ban sim bentalang baka ni ka cricket du kan ka we ni ka jin le kai ka ba ka pertai borok ka we ka ba kalayak seprang. Andre mangi hang ne po ribuh district tengi nang sadin nang ni sakmat la dakila ban organisasi ka hukum gade ke long ka ba itenat ba ka ngin yo mentoi lang ka ribuh barok ka wehi ba nak sama jingiro bakin tip ni ka jing sisa kumno bangile kai cricket.